Sai sin ngai khlei fi wei pui baro ki badan hang ne India ki badan ha ri ke jangi badan keleng setelah ke perthai ki sngap bat ki sha skor ke tin ke jong blai songu yu blai ba fi sngap ye tin ke jong blai na ke channel jong ka partner ban ngai ba ha ba fi sngap u blai unang pen kala ya pi ba unang kerkhu ya ke jing em ke jong pi ba fi sngap ye tin ke jong blai fi nang yo e ka bor ke jing champagne ke jing sngu tho bat ngai ngu yu blai ba ka ne ke sngiru ke tin ke jong blai kan long jing kerkhu ye pi ba ne ke pon ka kwa ban kren ye ke jing dwai Magani ke jing duai ke bakam kerpang namar ba bun sien habangi duai ngim ju i ke results menta. Regani ke jing duai ke bangangan ya thu ya pi ke jing duai habaki kila duai ki i ya kata ke kamba ke jong blai. Kumta hi. But ngangai don pedang fi fidan jing fidan ke jing ele fila duai. Rai mental se la shi benai ne la shi snem ne la. Don kat tu kat ni por fila duai rai fil klami i ke no ke result. Klami i ke no ka kamba ai ka bau bleun le ni kata ka bau bleun pen i ki dak em pi mi i ai ngam kwa ban pendu men sim ya pi henry ngakwa ban I men sim ya pi ba kata ka long la dau bleun pat jubab men ta nang yai duai u bleun so jubab he ga sngi bat ka ni ke jing duai ka banga kren men ta ka ke jing duai haba ki la duai ki i ka buram ke jong blai ki i ka kamba kumta hi ba kata ke jing duai ka dei ka ba fila ban shem na ki kam ki apostol nong ka ba khat ar ka dekat ka ba san ka ongkum ni namal kata la pensa yu Petros ha kata ka ying bendi hinrei la penlong ka jing duai be shirhem da ka balang ublai na ka benta jong u ka babel ke thu ba la set bendi ya u Petros bat ka balang kala duai ka balang kala yasat ka balang ka pelong kata ka jing duai ka be shirhem hadu kata na ka benta u shakri jong ublai u Petros Maka Bible ke thu ka dekat ban reu ka ong te habo Herod un sepen mi no ya ha kata hi ka miet u Petrus udang yo thia apadang gi argut khipai balakum dartli kinjri bat kinong ap ha khamat ga jingkhang kila aphira ya kata ka bendi kamut haba Petrus udang hi bendi la khomi ur de kinjri bat ki biadon lang hangta argut kita ki sipai ong tin ka jawblai bat ka Bible ka ong ba kita kinong ap kidon ha khamat kata ka jingkhang kila aphira bhai kata ka ying bendi Tia kami angel try ula yang hajan jauh bat ke jing shai kalau teng shai atau ke kamera bat ula kentut na ke krung u Petros bogol siu u bodoang tu yang kloi tiki kinjri jauh kila hap no na ke keti jauh haleluya haba ka balang kala duai u angel usdang men activate u angel jauh blay usdang men terekam bumneu angel jauh blay uan ha kata ka bendi bakal teng shai kata ka bendi bat kai ka bajang ta ka Bible ka ong ba Ula kentut na krung Petros bolo kersiu yang tu yang kloi tu kinjri jauh kila hap na keti. Maksin jublai ka ong ba utau angel uan men kersiu ya u Petros u kentut u na krung gedit Petros ong kai kata. Bahagala ka por ki kinjri ki hap lag hap. Barkai ba jang ta. Angel jong trial ong hu tu pan po LD tu pendai ki juti mo ong tu pong na ki juti bola le kum ta tu ong ru tu betaba no ke jankup tu buat ru yang kum ta la mi no bola buat bo umtip bola kalong ka basisha kabala le tau angel rei udang mut bo yi ke jing thu pau fi kene ke jing duai am ka bo trai ule ki kamba adu bau Petros uba mat ya kata usngo kum baka dei tangka jing thu pau u khlem la ban mudur baka dei ka basisha angel wan kata ka kamera kata shat da ka jing teng shan kata wan ta ka jing shai bat u kentet bat u Petros kendit nang ta wong khino kloi baki kinjri hang ta ki hap la ka hap Badang tahu ang pangi juti tabak itu ke jangkop cuma cal nyemi no. Ngin nyemi no. Are kai ke bajang ni. Ketin jublai ke thu ang ni. Dia bak layat lemba kata ke jing aphira ke baningkong bat ke baar kilai poi ha ke kherdap nar ke balalam sepo kata ke senang. Kata ke baple hi yaki bat kilai mi no bat kilai yat lengba na kawai pekelenti senang. Te kum tahi angel ulalait no na u. Ani kadang do lai tili kita ke jingkhang ya kabau u Petros wa ban yai lengba bat habau yai ulat lagalat na kita ki jingkhang ka ban kong ru ulat na jingkhang ka ba ar ulat ong ki ting jong blai bula yai lengba ya kita ki jing up phira ngam tip pleng da ni ka ba kenjador ulat ban yai bit na pedeng jo kita ki jingkhang na pedeng jo jingkhang uyat jingkhang ka ban kong jingkhang ka ba ar bat hado ka jingkhang ka ba lai ba lapoi se ka lentis nang bang tau angel uja no Di Petros ula kendit benriu ula ong mentang atip. Da shisha ba utrai ula pa ula angel jang u ba ula pelat no yang ana ke ktiu Herod
bana baro ke jingkimi ilenti jong utau pai ba jiu te onda ula perkat ula poi ke yeng Mary ke kemi Yohanes ke basin Marcos hangta shibon kilawan ya senglang bat kidang ya duai te haba ula tiet ya ke jingkang ke kerdap ke wei ke syakri ke lalat ya ke ban sengap ke bekerteng ke roda te haba kala sngotu ya ke ktien Petras namar ke jingkemen kam sim lapli ya ke kerdap menrai kala petno syapo bat kala yathu ba Petros uyang khmat ke kherdap ka babel ke yathu hang ni ba de anda ba ki kidang ya duai sisa ki asngo ya ta ka jingtiet ka ta ka jingkhang ka roda ka lawan ban ple ka Petros ka le yathu isa kita gi badan kita kim sngo la nget kyong imat phai angel jong Petros ka babel ke yathu ni dekat bakan re Petros unang tiet te anda ki la ple no ki la bagi sngo kendet Henry haba ula kawe la kiti ya ki ban sngap jar ula yathu hi kumno ba utrai ulai lam noi undal gi mendi bolong tu ya thu igni gi hau Jacob bagi para bangai anda kom tau la mi na ula leit no skawe pa jaka pi kani gawe ke jing duai am haba ki duai ba ba blai ule ke kamba tang tagi kendit ba blai ule ke kamba kim la ban ngong la nget ya ke ba blai ju ba tadi dah ba ki Petros gi nang mut pe ba deu angel jong Petros kim la ban mudur kumno ko ba nang pi bon sin ba pi duai am tang am pi sngo be kam la long ta kata ringa kwa ba ngi pi aba pi duai u blai un pen long be aba pi duai u blai un pen long be la da lok za fi sha te sha khom am u trai un kan te je u mun sim jo blai un kan te u tau angel jo blai un kan te u bat un yang nang ta ban un lach nang ta ki jingkin jiri ki ba te ki ba khom nang ta ki bor jo shaitan ki ba khom u ki ba ban ben u la ki ba te u hang ta un lach bat un mi na kata ka bendi la da ka dan do lightly kita ki jingkhang ro un mi bidang ta da ka bor ka jong blai pada ka ka blai un sale am yo apil nang ngo nang ne shakmat pindal ngo ta sapet ne ulok jong fi la ne ra ne korim ju fi ne ka tanga ka jong fi sapet la da pila duai am fi ni ka kamba baru blai am un le bi kum ta ban pen ngo e fi u blai un pen ngo e fi ngasngo ka ne ka bor am ta jong fi u blai un pen ngo e fi u blai un pen ngo e fi balai na mar pila duai shirham baru blai un sapen ka kamba ka ba un le hado ba ki khmat ju fi ki nam la ban muddor ma pise u Petros umi na kata ying bendi de yai leng ba kita ki jingkhang kata am kamla asyu ban long da ka bakin jado da kata kala David da ka bor ka jong blai wat ni ka bakin jado ka lalong mensim ka yat na kata ki jingkhang menengkong jingkhang baat hado jingkhang ka balai ra tu angel ya lam tu angel jong blai man kwa banong fi angel jong blai udan ya ka ba un le ki kamba aga jing ka jong fi tadi tahu juga slide ya ke ba fidan ke jim jafi ke fi mat ya ke ba fi long la sha te sha kom hakano kono ka bentaro ha ke jim ke jong fi utrain pelai sha te ka kiap train pelai ka drugs ke kam auria kam tanglang ha sha te le se ki kam ki jam ki jong fi ka ba film sungutanat ban train re sha te ka ta profession ke jong fi ane fi don ke jing sha te ki ram ki sha se video breu ba bitar video breu ba kong video breu ba mjula up video breu ba shoot rai sneo ba kita baro ki jingte jingkhom am nganget kin lach no kin lach ba de ke bo blai un le am fin dal ngo tat maru blai umman fin dan sa aga bendi blai umman ba fin dan sa aga ta ke jingte jingkhom bat haba duai ba nganget ngine duai shit ham ga ne ka ski ga ba mentan am ta jongpi ba nganget bo try un le ki kamba naga mentan jongpi ngine duai kane ka kamba akan jab fin sngoru kum ba ka dei tang ga jing po sneo tang ke jing thu pa kumba ja u Petros sulanget nongut ba ke jing po sneo ne ka dei tang ke jing thu pa nda kala ja si sai u ba kan ja si shar ke jing em jong fi u blai man ba pin sha te sa u blai man de le ru pin long koi di ba pin long umrao man ha ne ke sngi ban plai loi pi na ne ka bendi kumba la plai u Petros un plai ru ya pi ba pin dei pai se yeng ba ki breu ki ba na yeng ke na lengo tat ya pi kina i ke ebo bleu le aga jing em jong fi ke na lengo ngine duai ngene ka por ka benta haleluya try ne ka por nga aingu e me ba nga duai shirham nam na ni khon ki jame try ki sha te sha khom ka bor jong ka pop ha ka bor jong baman ha ka por try jong ni jingdom baro ba ni ki bor baro ki kut no ki kinjri ki hap no try me pen ya ki me pelat ki na ta ka bindi ko try la ka jingkhang men kong ba ar hado ka ba lai ro kin mi no try gam dan ke balaban khom dan ke balaban te dan ke balaban khang ki ablai na marhaba me alam da ka bor ka jame kin light be try da ka jingmayan kin light da ka jing tray ka jong men sim ba ko da ka jing tray wa angel jong me ko try kin light
Mangada hukum ni ke bod jing te jikum barok kinda. Dukut nak te jing kang kin play nak barok. Patrawe ni ke kon jime kumba Petros lalat na kata ke ying bendi gini kon rukin lat na gani ke ying bendi ke jong syaitan. Kran fi gani ke sngi man ta fi dan jing pang sha te ke jing pang snow. Kani ke jing pang ka khom ya pi ka te bet pi snow kumba pin yap no pi snow bam dan jikermen shu. Bu e ke khti ta ke jaka ka fi shitam ngan duai gani ke par man ta hallelujah haga gertengu jisu. Ngada hukum ni ka met kan khia no. Syaitan pamla shu bante no na klip mat menta. Jing pang pamla bante shu na do na klip mat menta. Nga pendekut aga kerteng ke jauh Jisu. Bagan ek bau try le pinal ngo atat shisha hallelujah. Ke bau try le kada long ba pla happy. Na bau try bau le on le bet hallelujah pin light. Lesing ni ka jing pang kala te epi shisnem arsnem laisnem but pin light na ke laisnem menta. Na so dan laisnem people angat hagan ke jing pang. Laisnem menta fila syate syakum. Baro lightly kisnem menta pin mi no. Ban nganget pin mi but pin light naga jing pang naga jing dum naga syate syakum. Pin yo ya ke jing pelat ya ke jing pen kia haga ketengu Jisu. Pi syate ni ke bor jing dum jing lek baro so dan pening jofiru lightly kisnem syate au drugs. Try pelat fi ne drugs haga kiat blame pelat auria ka tanglang haga jing thok jing skor pi syate syakum try pelat fi ne ke sngi. Syate akti baman kan mla asban bat fi. Maka kti ke jong blai ke ta ke kner halor ke jing im ke jong fi. Kedua nga ai ngo try mele iki kamba aku kena. Guma mela pelaj yo Petros. Mela pelaj ini ki konro na do menta ke sngi. Hallelujah. Try kin ya ro eme kin pen kraw yo ke teng ke jameng in money eme. But try kin long go kena try ke daw jo ke jingker ku. Namar mela pelaj em iki mela pelaj iki na ke bendi jong ke pop na ke bendi baman. Harteng Jisu ngadwa nga rakar ku na ifi way pi way. Thank Jisu amen but amen. Try nang kerku ifi. Unang ai bo ifi nganget menta ke sngi ke sngi jong ke jing pelat. Menta ke sngi ke sngi jong ki kamba. Ke sngi jong ke jing pen em ke bau blai pen em ifi. Blai nang kerku ifi. Pila aman sini ke office ke jong ki pila ban phone yang ngiru. Ngidan dia na do sngi bar ha do sisai. Borosh tiong ngidan do sisai jai. Pila aman ngini kan do ifi. Try nang kerku ifi ngin sai syampat ke blai sibun amen.